ko hanmen ko para ha utrai Jisu Christ menta kasngi ngirake ya kasngi kan mau buram Kamaria Ka Kmie jong Ka Balang Kamaria Ka Kmie jong Ka Balang haba Kamaria kadai Ka Kmie jong u Jisu klempep kadairu Ka Kmie jong Ka Balang haba kadai Ka Kmie jong Ka Balang klempep bat klemat latin kadai Ka Kmie ka jonga ka jongpi ki khon Kristen ngi ki bangit ngi ba pedang ya ka kum Ka Kmie ngi kan mau borom ya ka man kasngi ha ka jing em jungi da ka jing le borom jungi ba da ka jing shania ngi duai ya rosary ta kum ta ko han men ko parato kan khendiat ngin pe balai bat kum no kan ngin shim ya ka Maria kum Ka Kmie jong Ka Balang bat kum juru kum Ka Kmie ka jonga ka jongpi ngi yo I ba ka Maria nadu basdang ka jing em jong Jisu nadu bagong ho ya kamon ka jong blai ka jing em jong ka kala dei Ka Kmie jong Ka Balang bat ka dei Ka Kmie ka jonga ka jong pi rukum jo bat kum jor ngi I ha den bau Jisu ula yap lani haswa bon kiu shabneng Kamaria ka don rengkat bat ki senran bat ki apostol jong Jisu ban penurlong ya ke ka bau Jisu ula pen khamti ya ki Nyo I kabangila pule na ki kam jong ki apostol kalonong kabanang kong kalain ka ba khatsau ha ka ba Kamaria ka non rengkat bat ki apostol jong Jisu ban le ha ke jing ban yaine ha ke jing duai bat kumjuru ban yalap ya ka gospel ka jong utrai kadon ka jing Krishan rengkat bat ki senran bat ki apostol ban pendep ya ka commission ka ba Jisu ulapan khamti yaki nadu basdang ya Ka Balang Kamaria kadon ringkat den matak daw mangi kum ki Kristen Katolik ngishim ya Kamaria kum Ka Kmie jong Ka Balang ko hanmen ko para ngiyos ngeu ha ke jing pule bamanta kasngi kerpang na ka gospel jong Yohanes kalanong kabakat khandai kalany arpusan bat hadu arp nyeu ha ka ba Kamaria rengkat bat usenran ubau Jisu temen sem Yohanes ki yeng hakjat kading pna rengkat bat Kamaria kama ka para jong Ka Kmie jong u bat Kamaria Magdalena ki yeng hakjat kading pna habau Jisu udang sdin halor kading pna haswa ba unyap uyo I ala Ka Kmie katno kadap da ka jing yo katno kadap da ka jing snusi bau kun jongka uyo mat ya kata ke jing jenjar ha ke jing em jungu wala daw de blai katep ya kata barakhaj hanrei kamla banai hanrei kasu yeng ha ke ja jungu namar ka kwa ban penpau ya kata ka jing ka basisha jongka ya ukun jongka Jisu habau yo ya kene ke jing pisa jong Ka Kmie jungu Kamaria bad yo iro ya ka jing jong uneu sanran jungu Yohanes habaki we ki senran kala ino yu kila pedri kila pediap hanrei neu senran pat uyeng hakjat kadingna rengkat bat Ka Kmie jungu uneu senran upen pau ya ka jing bat ka jing borom jungu yau Jisu ubade konrad jungu bat kumjuru upen pau ya kata ka jing borom bat ka jing shania ka jungu ka jing kloi jungu ban pej ban Kmie ya Kamaria Ka Kmie jungu Jisu dan matakana u Jisu haba upe dungong yala ka jong Ka Kmie na jorong ka dikpana ka bayeng hakajat dikpana uong hakamaria mei une ukon jongpi mei une ukon jongpi upan khamti hakamaria bamaka ka de ban pej ban Kmie menta ya usenran ubau ya ngala iju dan matakana mei menta pidai ban iju pidai ban Sumariu, pidai ban peju, pidai ban Sdang ban krauyu, pidai ban Krishan yu. Kane kadai ka jingong jong Jisu haga gospel ka bang yo sngaw mata kasngi. Kumju ko hanmen ko para u Jisu yo I ya ka jing shitom jong aba jong pi. U Jisu yo I ya ka jing jenjar jong aba jong pi. U yo I ya ka ka ba mangi ngi yo mat, ya ka ka ba ngidon, ya ka ka ba ngimdon. U yo ilut. U yo I ya ka ba mangama pi ngin sha
la shai la chisngi den mata kada uang ba pe kadan ka kmi jongak ba pe ka ba sumare pi pediang ye ka ha ka jing em jung pi shim ye ka ha ka ying ka sem jung pi khot ye ka ba kan yai ringkat bat pi pan ka jing ya sat jung ka pan ka jing duai jung ka klempep namar ba kala pe kala kmi ye nga klempep kan sari kan sumar kan sapet ka sakmi na ka banta jung pi kan ne ka de ka jing ong jong Jisu den mata kada ko han men ko para mga mapingi day kin ban shim ya kamaria kum ka kimi basisha jungi kum ba pidan ka jing shania kum ba pidan ka ta ka jing nge lane ka jing IT ya lai jongi me pa ya ka kimi jung pi kum ba pidan ka ta ka men sim ban ong ba ka e ga me jung pi yong ile kata pi de ban le ha kamaria ka de ka kimi jung pi kum ba ime balakhala puni pi ide ime jung pi kumbai mei jong pia kana ka pathai ki pi ki ri ki sumare pi ki aya ke eg ba pipan ki tip ya ke eg ba pidan na pimdan kumju kamaria haba ka dei ka kmi jungi ka tip ka le ya kata kane ka dei ka jing khot jong kane ka lain bada ba hau pe habau Jisu pe ya lau sun ran uang hau sun ran jungu san ran be e Yohanes pe ine ide me jung pi pediang ye ka ha ka jing em jung pi ri sumare ka kata ka ba ngi dei ban le ha ka jing em jungi ha ka jing dei jungi bat kamaria ko han men ko para kabar pat ngiyoi ha ka gospel jung Yohanes biang kalanong ka ba ar ngiyoi ba Jisu rengkat bat kamaria bat ki apostol jung ki le ha ka to ka jing khawai thokurim na shongkurim ha kasunong kana Jisu ulai hang to kumunong shakhot kamaria kalai hang to kum kanong shakhot bat kisan ran ruki lai hang to kum kita kanong shakhot kimdon ke jing ya dei do desnam kimdon kata ka jing dei kur ka gospel ka klemong yangi bakat kidon kum kata ka jing dei henrei la khot sngu ba yau Jisu kamaria bat kisan ran jungu kilai hang to kamaria haba ka yo i ya kata ka program ka jungki ya kata ka jingya thaw ka jungki ka yo i ba ki la duna ka ka hapo ka ying ka sem jungki hapneng jong kata ka jing khawai shong kurim ka yo i ya kata der mata ka ngi i ha ka gospel jung Yohanes kala nong ka ba ar kalan ka ba lai kamaria tang shu i ya kata ka jing duna ka wanya po kata ka ying hapneng jong ka jingya thaw ka ong how Jisu khon kim don wan shu ko han men ko para kata ka dei ka jing pej ka jing kmi ka jing yo i jong kamaria ya ka ying ka sem jung pi ya ka ying ka sem jungi ya ka jing im jungi ya ka jing don ka jing em ka junga ka jung pi den mata ka daw ngi don kam ken ban khot ya ka ha ka jing im jungi ya ka ying ka sem jungi kumba kane ka ying ka sem ha kana ki khot ya ka ngi rungi dei ban khot ya kamaria ha ka jing im jungi kan mau hakalan ka balai ka basau ka basan ka banru banyo ka yetu shai yang ai pi ka ong ba Jisu ong hakamaria me kam padai ka por ga junga balai pi man yetu yang ai kane hanrei kamaria ka ong ba hakisan ran ju lani hakitu gi breu ki ba pej ba kmi ya ka to ga jingen ya tho kurim ong ba le kat ka ba ong ye pi badu Jisu habau tip ya kata ka jing perkhat jong kamaria na ka banta ka jing don kam jong ka to ka ying ka sem na ka banta ka buram jong ka to ka ying ka sem Jisu ule kampla ko han men ko para Jisu namar ba ulpan khamti ya kamaria kum ka kmi junga ba jung pi kum ka kmi jong ka balang haba piduai hakmat kamaria Jisu un ong dalele ru em henry ule ya ka e ka ba kamaria kapan nak banta junga jung pi Henry ka bakong san ka day gane ngi day ban khot ya kamaria ha ka ying ka sem ha ka jing im jungi ngi day ban pan ka ta ka jing sai ka jing duai ka junga ka jung pi ha kamaria kanang ba kamaria kanang yai sai kanang yai don ringkat ban ngi badu Jisu nang la ban lai kampala na ka banta junga ba jung pi to kan ko han men ko para ha ka ne ka sngi bangi kan mau buram ya kamaria kum ka kmi jong ka balang ngi pediang ya ka ngi ngi bakadai ka kmi junga ba jungpi bangi IT yala de ni IT yala ka jong ka ying ka sam ha kamaria khabrit ala ka jong ki khmat nang pan ka jing kurkhu nang pan ka jing ya sa bodon borom jong kamaria ka kmi jong ka balang ka kmi junga ba jungpi
and you ro yau Jesus Christ. Juno bla Juno